hak jingkut la namar ka jingmen thi palat jong ka sarkar ki nyongut ki nong hikai contractual ki bala pendap ya ka examen amtek ki la shim ya ka rai man aipor artayo ya ka sarkar pan lem kumta kin ya khun persha da ki wei ki sinjam jing ya ki kum ka jing pen bor ya ka sarkar ba ka dei ban thung kam no ya ki hadien ka jing wen kam no ya ki babon ngut ki nong hikai ki bampat pendap ya ka examen amtek kini ki nong hikai ki lai khun ya ka examen ban hak aju opor kila pha jing tho chaka yeng bisar high court kabala juba hak ar pra trek urisa arjar ar puar bakala ibet biang yaki bancha thung biang hagakam habakran bakila pathai kubor kawai na kinong hikai ko kong fikir bha kharya kala ong banamar ka jingpen bor jang ka sarkar banyale yak examen amtek wat hak kerdan balarang ba kila khunting e handai kat adu menta andalai deb banyale ru yak exam ka sarkar kadang yele menti bat kampat le e satyana kamata jongki ki badon la ka hom support high court kat bangi dang up ya ka petition support high court nila yale e kane exam bat nila pas no ya ka hadin bangi la yo ya ka result ya ka judgment na ka high court ha ka arpo pratrik upanai ba shita ana jara pyo a nila sham ba ka court kala tho shai kedal bangi la long eligible bat ngila dei hop banyo ya ka post ka bangi tray baro chikapta namar bangi la pendap ya ki NCTE norm kat kum ki jing don kam jong ka policy of education department henrei na do kum ba shi bana ye ngila ya ap ngidang mut ba tang hapo mo atiyo le nelai tiyo ba ka sarkar kan pha no ya appointment jongi henrei om don dak ro nang ta ngila sedang ban mi siapa ki respective SDO ngila le kili pe ka order jong ko court kalau lomba wat hapok ke newspaper ro Highland Post atau kendai trik pernah becipeu arjar peu a kalau tho sai kedari agi kerteng jong i baro niungut bangi la long qualify bet ka kut ka relief yani bangin long kinong hikai ki bala tebit bat ki bala biang ban competition baro megalaya na East West Giant Hills, Khasi Hills and Garo Hills. Na pedeng kita atau sangut dah. Na pedeng kita atau sangut kita pas petang niu. Jaga MTET. Gitu kita lapas. Ke code kala judge bangila long eligible mo ba ngin join biang ya ke job jeng ni. Tang ba ke government kam le ai re. Na kata ka daw ni hap wan hang ni ban pak ministry ke government na mar bangim ngim yo re ban late kundu face to face ya ki ministers. Dang ba ka ni ka message ni ko ban employ de kini ki jing trong jong ni ki jing ko jong ni pha ru da ka jing seo khya la da ka government kam le ai na ka banta jong ni hadin balkut ka ne ka po ka bangi ai atiyo ko manado on riu tarik January arajar ar tholai ha do khat phra tarik January arajar ar tholai ngim ban se ngin polong no da ka jing ki namar kat kum ka NCTE nom ngila pendep lut barok bat ngila long qualify banyo ya ka kam ka bang ngila tre la kum ba khat sans nem ai